Ban pinbor ya ke sorkar jela ban pinduk no ya ke personal interview ke khun hinyau trap National Awakening Movement knam minta kesengi kala pilong ke jingshong kelan mungor Hamadan Malki. Haba keren shikilat pathai khubor na kalyang u working president jong ka knam uba Thomas Pasa uloong ba kum ka seng kanle la ka jong ka kamram ban pin sngow shiki sorkar. Lada ka sorkar ka sngow ne kam sngow ka shong ha ka sorkar. Uloong ru balada ka sorkar ka dei ka badon skor kan yo sngow hi ya ka jingdawa jongki namar ka dei ka jingpin mintoy ki bobon lang jongki samla wat kam. Ila daka iyo e sorkar ka bodon skor te kan poi henrei narangi iyo beraka sorkar bom don skor te kala e ban poi te nakali nga jongi pi kai ka ka sorkar ka le kadai ka kam ko jonga kai ka kam ko bangi di ban le kadai ka kam ko jongi ngin pendap hok kam ko jongi kumbang ila ya sistem sistem mon yai pin sawa yai keren ya kadai ka jingdawa ka jongi kapan pen mentoy amri tang yangi pen mentoy ya ki babon ba ban wara ka jing tukam ka bakoi ka usuba ki badai hok ban yo ya kam kin yo khrang banang ni sekhmat la hadin ba pendu personal interview di samla jongi kin senang minat no ya ka pi kan ki ku literacy rate kin du ke jing sne no ki imlang salang udrok sun sudang duna bar ki kam sne ka imlang salang kin du ti sibun ni jing bha kin wan lada ni pendu no ya kan ke personal interview ke sorkar ke ikba ka kan rai kari ka kam ka jongka ngimla bantuklar na mangi ngimde ke sorkar henrei mangi bara kum ki ba idon ne ka hok ban pensneu ya kata ka jing kwa ka jing khrang ka jongi na ka menta ka jing bha jong u bobon balang kum na kaleng ka jongi ngila ai la akren ka pos ka por kalor ko no ko nong rem menta pin kot personal interview ya ka kam siba tosbu menta ka sorkar ka khot application menta kam typist haba ka typing exam la dem ki wiki exam hilale te saka ide pada fin clear ka personal interview takadau kumbalale ha daga sorkar India bar kumbalale da ki wiki sorkar are politely state government hari India kirale ni kwa ba sorkar jongi ru kon simi ka senjam ba ka jing bamla la ni ka jing bam sa score jong state government ka jongi ban pun urlong ni ka pen pau tangi ka wai ba ka de ka sorkar hi ka bakwa bantung tang ye ki breu jong sorkar kam dan lenti shu ko moy ni kwa ru ba kini ki emeli ki jongi ki riu men riu mong yong ki bakren ni kata ka jing ba ka jing ko ju suba ngin pe ya kan ka session ga banwan kin don sintur ne kinum don ba lagi kan ngin kwa ba kin kren tang ban pendap rukam kadai ban wara da ka resolution apa ko dor ba thawan da ka resolution sundan ba kan mi kawai karai na pok assembly man penduk no ya kan ka personal interview dekat dekat ni ka jing angnu ka jongi kalian nga jongi nang ni chakmat nginum sange ngin nang ya ngila man bu segi rally ngila man bu segi program hede kan ka sur kanum ja tar hadu kisini ba ka urlang lada hapan pertama wiru ngin nyai pertaya kan ka jing dawa ka jongi bat nginum sange hadu ba kapor kanwan ba ngin la ban penduk no ya kan ka personal interview kaba ai men sem ya ka thungkam tu daki breu ki bodon hakabwa